District Magistrate ke West Giant Hills aka sngi ula Pynjari ke kyndon hapok ke Section 163 Bharatiya Nagarik Suraksha Sahita BNSS Arhajar Arpulai ban penti kenaba ke jingyo vote jong ke Giant Hills Autonomous District Council GHADC ha DC office kan long ke baya ibe ya irti hakija kanyo. Kat kum ke hukum ke jingyo vote kan long haka apsau terik rempang naduk prabeje menstep haduk bapendap ya ke jingyo vote. Kumta ka 200 meter saudong jong ka DC office ne ja ka nyo vote la perking bha ya ka yat ka yang kibriu. Bat tang ki badon ye ki pas bat ki ID card ki bala ai da returning officer ki bayok bandrung haka arspa meter saudong ka DC office. Kani ka hukum ka khang persya ya ka jingrung kibriu hapo accounting center ka jingrung kali hapo upot arspa meter ka jingjingai na DC office, ka jing pendon kam iaki kor pensawa, ka jing penyeng kali kelumar hasurok National Highway 40E bat ki surok shnong. Nalor katala khang persya ru bandra tiar penmensau lani ki jing di penbuat na kino kinong kersan jong candidate ne bantau kino ki jing kelumar ki balat mulpa. La khang ru ban penlong rally daki kyrtong ki bajob haduk sabu pra kenta hapo arspa meter ka jingjingai na ka jaka nyo votes hadin bala penbena ya ke results. Ka hukum ka khang ru ban lumpat ba palat sangun na ka jaka nyo vote marsen pendep ya ke jing nyo vote.